ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Bilor ket ngam pat halakti jimu ja perthenga mat jigi ji menga klek ngam yo I shaka jing pa okun bursit jutin lenti pen panu kun tam senga long ya la burom ngadi ngati bursin phim nang yo thia pi abela kun man poi yeng ya ki jing jar fikir pi ba ngam pat ka swai do pot kum bukle ngas kau sarong ki ji siwa ngab ek pero po senti wa klek di umat ba kordon. Tears are all my reason. You'll never admit me wrong. I'm really jing mood jong ni jing roi ka ban sapenlat nga step di artat ka 10 Oktober ka World Mental Health Day. Kapang ka ni jing roi kren na pang ka jing im la chui khna samla ka jing ngop long ngop I ka jing di pun buat sa teka ba keren nga ni David spang kajingop how drugs tes ubrusin na ngop how drugs angat u drugs la ben penlat manamar sin la angat u thiet u ternya how thiet la ben penlat along la tu suki tu drugs long pen kelmar jingmut ka haka jingmut jing perkat jong ubru sa de kamtam de ubru barang lungkot jing ka jingmut jing perkat kerla penjap kerla long betha jubor hadi us barbor ga jing kibal long kibajet hi ho drok si bru barbor jap ila ba odi met ba betha jubor hadi hi te chua banja kani ke ye long kum ha kani ka phang kren ni de phang ka jing chem long ka jing chi chunga se jing chem chunga hani permta long kum no chua banja ke ye jing susi long pentip ha jing ha kmei ki khpa tangkat long ki kemei da pentip hi kemei kpa long ka kemei sa ka kemei hi wat adi makna khon bu nong tu ne tu them nong Punjab bru nong lute ka kemei de sa ka kemei mla ka ban map te chwa ban long chwa ban ja ga je jing su si long pentip ka kemei long khnang ka kemei kan pen bet sa ka jing bakla ka je bala bakla kumbe I ki khon ki kemei la ki pen bet mar re chus ngap char klem ya thu klem ye ka tu la ka jing ong la jing muja hadin kan wan ra kla cha ka jing susi hajing hasem mi te cha nong hajing saja pentip no hajing hasem hi ban wan ra ka cha ka jing ba ong hani la chiminga ka jing mut hani jing roi la chiminga dinga kum u blang yong re pentho bria long ka ying ka sem la kata ka bei upa ha I long penbet ki se jing bakla chui te tangatai ko ben ong long jet aka jing im se marde gum ha ki jing di gum ha ki jing di penbuat ka pen chot aka met namar ka jing im chui bru wala de tang stengpor re ka de ga bakordor Ban bilor ket ngam pat halakti jimu ja perthenga mat jigi ji menga klek ngam yo I shaka jing pa okun bursit jutin lenti pen panu kun tam senga long ya la burom ngadi ngati bursin phim nang yo thia pi abela kun man poi yeng ya ki jing jar fikir pi ba ngam pat ka swai do pot kum bukle ngas kau sarong ki ji siwa ngab ek pero po senti wa klek di umat ba kordon shwa bangin ya chakta ka jingkali ngam kwa ban ai khublei nang kong ya I Z0I iba produce ya ka beat jungi but ya ka studio 2614 records ka badon anong po
kaba penlek ya ka recording bat ka mastering mah te nata ya urokilan lalu Ronaldi Carbani kiba le ya ka video bat kumju ro ya tra fairi ba khat yang barwai kana ka jingwai te ka hakaban kong kana ka jingwai balenga simpenta ka long ba kadan subun ki jingmut mah hakana ka jingwai ngi thewi la de ba ngi de kita ki blangyong ki bala tamsneng ki bala ngop ha ki jingdi ba yau draw kan ja kiat mo te namar ba balei ba ipan mi ni jirwai ka long ba swa bangin poi sa ka jing sniu kamot hakana jirwai ngi pen iba ngi pen map ngi ki kimi pang ngi pen map bangi kwa ban kala namar bangi sutu ba ka jingdi ba ka penjot ya ka mat ka phat ya ka jemut di perkhat kham tam mo tak daw hakana jirwai pen iba ngi pan map naik na kimi pa mo te haka jinglap jongi hi kum ki khun samla bat yo I bun ka ka bala ja mo ka society jingi ba kidon ki khna ki ba ngop kum ki ne ki jingdi kham tam kanja ka drugs imo long anda kila di kum tu kila karni kila kamet kala dawa kamun jenjar saban yo yak pisa namar dan kampun ka pisa mo bandi bantin te kamun kap anda kila don kam kumut ki poi sakatu ka tim poi sakalute nata anda kim yo asu kila kutlan kim yo kumut kamet kadawa te kumut ki poi sakajeng kelumar kajeng mut jeng perkhat ta poi sa saka kelabit ma ladam yo drogs yo kerja ki poi kelabit poi kelumar kajeng mut jeng perkhat ban penkhut ya kamet dapat ru ki bahi ngasem kim tip mo te swa ba kerja kum katangi kwa balong kino kun samla ki bala ngom yau drops ne ya kiat ya yau kerja ne kino jing di pen baat long swa ba kan ra ya jing sniu ngi kwa balong kin don kata kamen sim ban kala te ngila ban kala bale ngimla ladang don kamon bat kawe kamut ba pide ban yathu hi ngasem lada pilangat akum kine omde ba pin le ran ba onga ngade kuna di drops kamut ba pisio le ran so poi lade phim yathu kamut katu ka penjot susu kan sawan ra ya jing kulmar jimut jing perkhat kan supoi saka kapan keluar jemut berkhan poi saka ba bin nang ta poi ha kibru ki balong kot jemut di berkhan par ki poi saka penyap bila de society te ka bhai ba pin mi sakhman ban phla kimi ki pa kenang ba kila ban yarap mo kila ban yarap epi kila ban sumari pi te hakane ka jiroi ngi theu tang kata hi ga message pa gino khun samla ki balangop ki de ban mi sakhman pan map na kimi ki pa na ta yathu ye perlok ju pi kenang ba kin kanwan ga kin ai ga jingya da na ta kin la ban yarap epi hen re la da pin si sngam marwe pin yai pin im haka jingkarni ka mut ba ka pen kulmar kli epi pin sa klabin pin sa poi haka shong surong nanta yat ko mubig ngi ibun magi perlok ki balong ta bat ngi yo I hero bagi perlok ba ki bala ngat hakum kene ka apot bagi sim yala ka jing im lade namar bagi ken ba ka jing penyap kemut ki penyap lade kemut ka berok lakut kemut ki sngau bakin I ya ka jing di ba kim la handai lada kin penyap no kemut bagi sngau bakila kila kelah handai kata kam de ka jing kelah ka de ba long ngin jit ya ka jing im ka jing im ka batmai bat ngin thu ngin plah yeng asam kenang bakila ban yarap ngila ban fight ngila ban ya da ngila ban yarap ya lade lembah bang ya thu ikiwe omde bang susam in suset halade te ha kan ka jing rangi pen I tang kata hi ka jumut bat ngange scam ba ki kun samla ki bapet ya ka jing rangi ki bala ngom ka jing di ba bakin don kata ka kan rung haki kata ka mensim ba o kumbang ngila pen ilenti ki ba makiro kini om mensim ba kin mi sakhmat kin phla ya kimi kepala ne kin ya thu haing hasap ne perlok perjor bat kin la ban kala rangkat rangkat ka bor jong blai ma tang kata hi ka bangi ai ka masai sakane ngange scam ba endangi la release sakane ka jirwai pin ai ka jingit ma kham tam me ka pin ai ka jingit pin share pin like pin subscribe ka channel jong itra firing in spana ka channel jong I te tangum ta hi na kalyang jonga khoble sibun It's pretty grief. Your tears are all my reason. You'll never admit me wrong. I'm really sorry, Mama. Never meant to do this to you. Kan jahat syadur ban bilor ket ngampat halak di
jimu ja pertenga mat jigi ji menga klek ngam yo I shaka jing pa okun busit I jup ten linti pen panu kun tam senga long ya la burom ngadi ngati bursin pim nang yo ti api ape la kun man poi ye ya ki jing jar pikir pi ba ngapat ka swai do pot ku mu kle ngas kau sarong ki ji siwa ngab ek pero po senti wa klek di umat ba